Daki spa ngut kipat ba hak no pai sngi jong ka arpasan trik naitung. Kilaya lumlang hakin dailan ban pedang sngoba yaw samla kit kupar nong sin. Ubala wan ra nam ya ka jela ling ba ka jingjob ha ka jinga kop rwai ka bahe ha ka perthei kabala tip kum ka World Championships of Performing Arts arja apn rio kabala long dangshen ha Las Vegas. Ya ka ni ka jinga lang pedang sngoba yaw ni samla ubala yo ban khora do lai tili kita kemakser ban artili kita kemarnong ha ketika jinga kom lakhot penlong da ka Directorate of Sports and Youth Affairs bat ka DBMN TV ya ukit kupar ningkong la pedang sngoba hapo ka katling sun Guwahati da ki bahayang hasam bat kinong kershan nakathan kenshi hashwa ka jing pedang buram da ka sarkar ha ISBT maulai bat ya kabala senran ter shadu khandailan. Ya kan ka program le buram hakendailan lapli da managing director ka DBMN TV ufada Michael Makri ha ka jingadon lang u acting director of sports and youth affairs ka sarkar jala uba payawar nongbri ubala khat ya kan ka jingjam jong samla kit kupar kum kanuksa babha na ka bentai ki weipat ki samla ka jala da ka ba ai khuble ya ka jingkarshan ba ka jingbetin nenti jong ka DBMN TV Bantay ki sap ki phong jong ki samla. Lapun phu pen phieng shu shu ya kan ka program da ka jinga shim banta jong ki nong job ha ka jinga kop sur kun ut ki bakan thop ya ka hepren chevinia lingdo maunai bat sheleva en jarwa. Ha ka jingkran usamla kit kupar ula ai buram ya kan ka jinga lenti ka jong u ling ba ka sur kin ut season 3 shakarun san ka perthei lingba ki jinghikai bat ki jingbatin lenti jong ka DBMN TV. Ha ka jingkran ai khublei ufada makri upentip ru baka sheleva en jarwaru klada penrung kerteng banya shimbenta ha ka audition jong ka Britain's Got Talent bat kala ban let sha UK ha ubanai risau arja apun rio. 2 bronze and receiving the first place scholarship award is a remarkable accomplishment in itself. You have brought pride to Meghalaya. Pilawan lam yaka kei ke bas ngutnat yaka jela jugi bat ni kermen ba pindang ya ceprang ba pindang yai job ba pindang yai ra keburam yaka ri bajet pendiri jugi. Kit Kupar journey proves that talent when matched with hard work and determination can take a young person from a small village in Kinchi, in Meghalaya, to the international stage. We are especially proud that he participated in the Chief Minister Youth Engagement Program, which started long back in 2013, and he was part of the contingent which went to Indonesia, led by the Department of Sports and Youth Affairs. I think he also recently was part of the contingent in the Viksit Bharat in Srinagar, right? Yeah, congratulations again to you. We are very proud actually of him, including, being part of the renowned Shillong Chamber Choir. His success is an inspiration to every young person in our state. I would like to sincerely thank Kasur Kanur, organized by the Don Bosco Media Network, in collaboration with the Don Bosco Media Network Television,
and the Don Bosco Youth Center for providing a platform that nurtures young talent. My heartfelt appreciation also goes to Father Michael Makri, Kubli Shibun Father, Ngatrai P. Uwe Niki, Ki Rishab, Kiba Yalam Niti, Ban Pen Orlong Iki Ki Kam Bapir, Kabantagi Samla Juni. I also congratulate Kit Kupal's parents, Ba Iban, Simli, Marikong, Ba Iban di Patrish Tamudu Katata, not only in the music industry but even in sports. He is president of the Kho Meghalaya Kho Association. He is also member of the East and West Archery Association. Kalau pergi ke bas penak ba Iban ba Ikong ban ai minsim ikun ba kin be eta thong ba kikwa ban ngakin slori borok fat kikime kikparo ba kin buat ya ni gadinjat ke ba nakalian di ba Iban ba Ikong ru ile. My appreciation extend to the people of Kinshi village for their warm send-off and unwavering support to every mentor, teacher, friend and well-wisher who stood by him. Kit Kupar, today you are more than a champion. You are an inspiration. Your success reminds every young person that dreams have no boundaries. With dedication, humility and perseverance, anything is possible. The Department of Sports and Youth Affairs remains committed to creating more opportunities for our youths to excel and represent Meghalaya on national and international platforms. Once again, congratulations, Kit Kupar. You have become a proud ambassador of Meghalaya, rich musical heritage. May God continue to bless you with wisdom, good health, and many more achievements in the years ahead. Hagapanin kong sopan aigo yung play upala darakat bagi haduk kene ka klipat ka pamanta. But kumjuro sopan ai ko play I sapaya I sababi walang but I mamrida iba kibalaya. Darakat lang bat ni hakene ka no pa jong ka dikasni. Ka jingdan jong pi ka pendap ka penkemenim kanang prat lenti yang kat haduk bangan poi haduk kene ka penta ka pamenta. Te ngamdan ai ban ai phi pada te re ubleu nang ai kerku ye phi na koi ka pors koi pat khnang ba phinang la ban ai tre ka kam khnang ba phinang la ban sei ki samla ki ban mi khmat ye kari ka jangi komba mga ngala de ya gani ka banta te ngasoban ai kublei shibon eru ye ki bahaya ngasam ki jonga ki paralot ki parajor ki bala one show yang anak na Guwahati Airport te ngomso la ban mudur mo bangan yo ya kani ka jingjok nomor hapor bangalit sa tayro ka competition kalong ka ba top ba kalong ka ba ba nomor ba ki participants ki bawan kamon kila de ki ba tebit sudah na ki Henry Putali kiri te ngasin mentaha ka vocal haka vocal nama kidan buan ki competition kidan ki bashat ki barwai ki batem dengan ngade haka barwai te porbang ila poi satay ila pet ki way bakirwai kamon ipail oyang ani patlong ra yo patlong ra te tama ngamti bre ubleu dan langa jang plan mo ngayak rong haka semi te haka semi ru ni habia compete biang ngayon rong sendan haka top 5 te ngatarai kini ki baro kimdai ki kiba ngingi tmu ma kide kiba ublai utmu na kamenta jonga te nga sngo kemen bang ngapoi siya ka top 5 jong ka vocalist of the world haka world championship of performing arts haka jing siya tang bang alayo man represent ya kari ya ka jala ya ka shnong na jongi ngala sngo bangal along lupa utaw nong job Hendrei bangan poi kat haduk ka final ka top 5 but artily ki bronze lightly ki gold kamon ngala sngo ngahapong I am proud of myself I am proud sisa te kani ka jing job jonga
Kam dei re tang ka jing chop changa. Kadai ke jing chop jong ni lang baro. Kibai don hang ne. Da ke jing ai men sim ke jong pi. Da ke jing tin linti ke jong pi. Da ka jing kersan ke jong pi. Kibai yeng hasan. Ki paralok ki parajor ki jing duai na kamta jonga. Kamut ublei usngap ikini ki jing duai ki jongi. Te ngamla ban siu keliang ngamla ban jer keteng ya no re aso ban ong ba kublei shibun shejar mu ya kajing duai ke jong pi batum juru ya kitu ki ba no senyang lem na kabenta jonga bangan yo let chathi ngamla aso ban siu keliang ya pi we baro but kam tam e ya u chief minister jongi u Shri Konrad Sangma ya kaba ula no senyang nak benta kani ke jinglet jonga kat hadu bangan yolet chathi nomor ban yolet che US kamdei ke besuk mrei daga jing trish tam jongi lang baro kamut nilai olet chathi dak kabang yo e kabisa te ngaso ban ai kublei shibun e ya baro kiba la no senyang kumang ong ngamla ban siu kaliang mrei ngakermen ba ublei un ai phi kamet ka pakwet ka pakhya ka kamai ke ji ka babyang bat kumjuro kayeng ka basa kasan ka batip yo blay haman kasni kipor ka jingim jongi. Everyone, my name is Kip Kuparnong Sid. So first of all, I would like to thank God that He's been with me through this journey from the day that I start going from here and till Las Vegas. And I won these medals. I got these 3 medals, and in the vocalist category, vocalist of the world, under my category, 18 to 24 years. So. Even though I didn't win the main title, Grand Champion Vocalist of the World, but in my category I got these medals, 3 gold and 2 bronze. So 2 golds is for, one is for, I'm winning for the jazz category, and one for the pop category. And this gold is for the top 5. It's for being in top 5. And these 2 medals, these 2 bronze, I win for original work and gospel. Yeah. Okay, so how are you feeling now after winning? Uh, Actually, representing India at an international stage is already a big win for me. And now I got this title as the top 5, and being the only representative. So yeah, I'm very happy and grateful for this opportunity. Uh, One message I would like to say about the youths here in Meghalaya, not just in Meghalaya but the whole India, is that hard work, be humble, stay focused, and never give up, and never stop chasing your dreams.